Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Ka jingpil break jong ki bosaw ka belajar dangshen ha kini ki kindiat tayo hapulo bat hakmat ka main sekretariat ka belabu jingmai ki nonglek nyangwan kala pelong yo nongwan RTI bapau khmat uba dispersing rani ban panjing pensyai nang ketnat penyak kali jong ki pulit ka East Khasius District bah kanu kurkom kin talasi ki kot kisla jong ki bosaw ki bathiet ta sarkar bat ya ki bala IT ban penyak ki kin hono fer ka nong ba shlong namar ba kini ki bosaw Kim dan Satyai ki kot kisla ki bebiang kenang ba lada ja kanu nu jing mensawi ki pat ba kindup la bandawa ya ka bailut kesan lani ka insurance ha ka jinga keren bagi la pathai kubor ha ka singi thok dieng ka khan ritrik nai luar arhajar arhuar ula ong bakat kum ka jubab RTI katnat pulet kala penpau ba ka jing talasi ki kali ki bom dani ki kot kisla kalong om tang ya ki kali jang ki re pat ba rewat ya ki bosau Bosau kumus penmau piba ki bosau nenta kasiti jong ki bosau adon dah pening kama pilo i bagi bosau la telun gai menchane sa polo hane ko ega slun la telun gumtu ti kasiti jong ki bosau mala adon ha jingma ma balai kalong ta nama pollution rom don bates fitness rom don kot don sla te ban sek itu gali mano ban sek itu gali nama kade government boss ya ta daw alor kane ke jing wara jingma jo ni ke bosau na kalang jonga ngabu jing kali ya ga government balai ba ya kini ki bosau ki pulit kim nur ban sekot te ke jubak ne ki ong ba ya ki bosau lakan dok checking of all type of vehicle including Shillong traffic police segini kini la sendung ki ong ba kendok kataka routine checking namata gini ki SPTS bus de ke jing kali long ki kendok hakanor kom habakam don kontosla tadi jingkeli ya presiden men namar ba kisien bagi kendok ka checking kan nongkong namar ka de ka passenger vehicle nongkong ka de bendon ka safety passenger ka de bendon ka insurance namun taja accident ngani ka tai de ki ba ki claim insurance de ka bosa ka bendon insurance dia kinse ka kanor ko namara ka fitness lor ka jinglong ti ki bosa to la rim palat ne ki break ne tai ki lalong gumno ya taram don ko ka pollution ro nam ta engine ro don kot karuta ro don kot but baro kot kisla kam don kot te jingeli ka police ben ka shek akan nokor kom la madu pilo hi menta ka bossa ka wara jingma ba ya po ya senjar ni kot kisla kindon te gini subab yang ai ko mala shek ya te kot ya kali ni bossa ni ki shek akan nokor kom ya ka ta kam tip klem ju ajubab ya habede ba kane ka jingeli habede ba pisa ba de ki ong ba to ba la tepo head ong akau nam ta habede bakani ka ba phan ka ba shim nei kali ki ong ba la the ba po het jong ka akau jong ka government ti kim ai ki mat ka akau number e ni kim ai ti shu ai ba ki shek ni kali man ka por ka service emergency engte babun kitu ki badan jing dei ki le amna gron ye dei ki yo training kita shu join nam no ki yo training nam ta ban specialize ya tu ka report ye tu kali Sian mayo training ka first preference nam ta promotion giyo itu nei jingli kitu ki bala chong slem ki thap salam sar itu bang sujoi tang na kata be gidon gi jinge dei ha kata korkom kum kata complain ga yo na po sebi dei bene ngala ka RTI da menta ka graduation list bro khai graduation list senior list na yo ka don kalis hang ne bro khai pe ka kot bro khai ne ka don bro khai kilo police bu siem jenge su campaign su phun yang pila ben pe ka teng la jong ne ni roi par Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with a mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.